Hato phi la ju puson mo ha lade? Balei ba ka jaitbynriew ka sahdien la jan ha baroh ki liang, haba ïanujor bad kiwei kiwei ki jaitbynriew tang hapoh ri India, yn nai ïakren lane yn nai ïanujor shabar jong ka ri India? Ban ïakren halor ka jingsahdien ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ngan ym kdew kti, ngan ym kynnoh ïano ïano. Hynrei ngan kren ïa kaei kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Ka jingsahdien ka jaitbynriew jong ngi lehse ka daw ba nyngkong eh ka dei namar ka jingkylla khongpong jong ka aiñ. Bad ha kano ka rukom kata ka aiñ ka kylla khongpong? Pyrkhat phi mynta, ban long tang ki nonghikai ïa ki klas nursery lane KG1, KG2, ngi hap ban pyndep ïa ka jingpule jong ngi ha ki degree bapher bapher. Hynrei ban long pat ki nongthaw aiñ, kam donkam eh ban pass ïa kita ki degree kiba heh. Hynrei lada pass tang klas 6, klas 7 ka la biang ban long ki nongthaw aiñ. Ka dei kane kein kawei ka daw ba ka jaitbynriew jong ngi ka sa sahdien haduh katne. Dei namar ba ka spah ka kylla long ka nongthaw aiñ, hynrei ym ba ka jingstad ka ïoh ban thaw aiñ ha ka jylla jong ngi. Dei kane kaba pyntlot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Mutdur mynta, lada u bamatlah un ïalam lynti ïa u ba ïohi kaei kaban jia, lane u bym tip un ïalam ïa u ba tip shano kin ïa poi, kumno ka lah ban long? Kumta paralok ba ïeit, ha ka synshar khadar ngi donkam ïa u nongïalam uba stad. Bad ha ka synshar khadar ngi dei ban sngewthuh ba ka jingstad ka kham kor shibun shah ban ïa ka spah. Ngi donkam ïa ki briew kiba stad ka jabieng bad khuid ka jingmut ba kin ïalam ïa ngi. Namar kynmaw bha ba u nongshun borbor u kham tieng ïa ka jingstad ban ïa ka spah ka phew kaba ngi ngeit.